India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka India kala Phah iki Kynhun Sorkar syai ki benta khapot jong ka Ukraine na Hungary bat Poland na ka benta banyo penlat im mi ki Nong snong jong ka ri ki brang Sahkut ha Ukraine ki he Sorkar ki lalet lingba na ki surok na bakalinti ya ling sun kala khang na baladan ka jing thombor jong ki shipai Russia. Ke India kala tip ikilinti ki balat na kino ki jing up jing man jong ki balat mu banya lingba kini ki surok khnang banyo alat ban penlat ye mikinong snong kari na Ukraine ye ki surok banya lala bantip lupa na ka surok ladami na Kyiv phin sapoi ha Poland ha ka khandai kenta bat na Romania kan sa bampor jan khat ar kenta ye ka surok ladat pet banya laong u Hashvardhan Shringla u balong u foreign secretary ke India ka Ministry of Foreign Affairs kalabu ikijaka ka batre kam baro arpsaw kenta na kabanta ban ay jing Arab bat ikijing tip ki babnya ikinong India ki badan ha Ukraine. Menteri rang bakdo Narendra Modi ha kasngi palay ulay keren bat u President jong ka Russia u Vladimir Putin ban kedaw syai ki jing ngokyash phang ka jing edai ki nong snong jong ka ri India ki badan ha Ukraine kham tami ki khna puli. Hakapor biki keren link ba ka telefon umodi ulapin pau biki India klabu hakmat baniada bat banyo penlat miki bat banyo penpai suk iki na ka tekeri ke Indian Embassy ha Ukraine kalawan ra shibon ki jing ai jing mut shakinong snong jong kari